Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kikun ki hajar na rilum jantia kila uot kila nam yala ka jing sngaw diaw jom ki halor ka jing bambyang ka roster system bar ka reservation policy lingba ka rong ka rob ka blashna ka pang habe din klam ya kani ka rong ka rob blashna ka pang digi khun kan yam tri ya musiang jowai ka bala pension khmat lod ya baro marsen wan ra ha atnar ka balong ka jaka kentang ban pinkod ya ka le ni ambe din klam nalor ka te ka rong ka rob blashna digi khun kan yam tri ya musiang ladan sa ki wei ki rong ki rob ki balashna karpang ringkat bat ka khubor sha ka perthai ki khubor bala pen saphriang lingba ki rong ki rob ki long kathma persha ya udrok jingdan kam ban penne pensa ya ki khlaw ki betam ban penne pensa ya riti duster ka jingkan re ka jingpang HIV jingkarni ha ki mobile phone bat ki wei ki khon kan yam tri yang musyang kila jiet ya kamat roster system bat ka reservation policy kum ka khubor sha ka sarkar jalla bat ki khon ki hajar na rilom jantiaru ki kwa ka jingkan la bat jingpan bha ya kini ki man karot jong ka yang musyang kala dan ki khubor ha ka ktien nong wei ki ba ong kum ni I was born intelligent but the present roster ruined me. Many deserving candidates have been deprived their jobs by the existing policy. Rectify the roster anomalies or revamp the 1972 resolution. A non-discriminatory formula is acceptable to all categories in Meghalaya. Haka khasi kini ki kintian ki longkum ni. Yang ana kha kum Briew Stad, Hynrei kani ka roster system ka bamenta, kala Pynjot yang a. Ki babun ki samla ki badai hok kila duot no ya ka kam ka jam na marjong ka reservation policy ka bamenta. Penkalai ki jingduna ba jingbam biang ha ka roster system lani penkalai ka resolution halor ka reservation policy jong usnam khat khandai spa nyo phu ar baro ken pdiang la da don da ka jingba kam ka bam sha liang yanu Where we witnessed two lots from the two other Dorbashna. One